Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Joint Action Committee jong ka seng samla bat seng kenthe ka shnong umsaw Nongbri Hari Bhoi District kila aipor shibna ya ka company Bharat Sanchar Nigam Limited lani BSNL ban penpra ya utawa jongka uba khlempre kamshu menta da ki phosnam bat kalalong ka jingma ya ki pat ba nong shnong kiti kinong yalam ki balami pat ba menta ka sngi kila penpaw ya ka jing ngos ir mensiam halor ka jinglong jingman jo de utawa uba telor bat ki bat bu jingma jing mensaw shikat de ki pat ba nong shnong namar ka jingdon jong u marjan bat ki ying briu ying school ying dorbar ka angan wadi bat ying mani kile thuru bah ka por ba ka wanjur kal air la jusa khiru ba ki don ki benta jong ude utawa ki balahab bat ba ki tekinar ki la syong senjor bat ka judon ru ka jing sawa la kumba un ka lon bat habno na ka por cha ka por ka bala banwan ra ka jingja ba ngosi shu shu ki tekinong yalam kile thuru bah ki por bat ki snam ki baladap ding ba ka shnong bat ka balang Presbyterian kila dat ban ai da ka jingtho shaki bor jong ka BSNL ban penprano yu utawa ubam tre kam shu da ki post na menta nadu balashna ya u haus nam arajar nyo handai kat hadu menta ru ki bor ka BSNL ki klempat le ai bat i khongreng ha ka te jaka ka bahap ha ka dong lum jong ka shnong saw Nongbri halor kani ka benta ka JAC kala ai por kumba shibna ya ka company BSNL ba ka ne ya ka badan kam ban penpra bat launo ya utawa lem kumta na kaliang ka jongki kimban se ban shimpat da ki weipat ki sinjam ki bakham ting e u tawar jong ka company BSNL long de u tawar u bal apsisha ya kajing marba kajing long jong te kumbalong hadu menta kamlong safe kamlong secure su marba hatrai jong te tawar kadon katuka kaska ka angkan wadi sentar jingi ke badan ki kena nangta kitu kinong song-song ke badan saudong jong te u tawar ru kilai ka kot kamde ke por jenga andala along mengaur masinong kata kaju ke jingthok ke labu na kaliang jenga la dengan bakala ke hau benai feb arajar si arpe ngala lebu sa ka office jong ke BSNL hindri kim sim ke hadu mentaru hindri ke bangadon benong galong bakasinong saunung beri jingin nalor bakadon halum habawan ke eriong itu ki badon hangtu ki kam shifting yau te tawar ban yau porthat lane ya kelili imar bakadon ke jing shifting ki laban kedia kena por kan ap ke jing mensaw tikini ki baro ke ba nakaliang jungi ke sinong nakaliang junga urang basinong ala libu ya ke kot komplain hindri kim le ai bat baki lawan te jiru sisin ngang ya dan lang i baki te ki screw ke badan hatai baro kila bun ke balus te ap sisa ke jing ma te lada kani ke BSNL company lada kam sim ya ke jing klik ban pen prakoloi na yaute ka jing mensaw bat ke jing yap kal ap lupa tena kaliang jong ni ka sinong lada ka company hikan nom le ai min sim da ka weipat kar kom perkhat leng bau pa no sinong lada de ban pen prahi lane ban le da kumoi patang ban weng no yau te u tawar min hab ban le kloi no lom kum ta nya le lupa bo u ladon lupa ka jing ma da benta kinong sinong te barok ka pau baga ne ka company kum baga lakular mensua kamle kumta je lada kala simkhia unte u tawar unnom dan syu namarba kajing trikam ju nadu menta da la jan da ki phosnam trikam syu je lada ban weng no hi mardor te lada ka company hi sachisin ngan ban lada kanom wan weng klo yaute ngi haban wat pat da ki wei pat kibor ki bala ban weng no sendan khnang bakanom ni kono kajing ja ka basusi tang naga daw jong te u tawar tentang kini ki bangadon banong tengah kerpat jipi ki perlok press bat media lengba kan ka jing wan tokit ka jing wan pek benya jeng pi ke ba filap ngan kan pen kendit benriu ya ka company ka babu yu te da ka jing rap jing trilang jeng pi rengkat ban ni ka sinong le se nyela ban weng yu te sin ke sni bat ba kita ki bangi mudur ba kinja kinom yo banja hindri ka por kaladir tentang kini bangadon banong publish bu ni kumuway na ki nong sinong jong na ka sinong saw Nongbri bat pide bat une utawar na ka lasna yaw na du usnem arajar nyo te mentaw la don kumba khat nyo snem te kumba pasan terus nem menta na kaliang jong ka company trikam syu une utawar te mensua ka juan ya ka ban check igini ki screw ki not ki ba pat ki biawan repairing tenadu ki tegis nem menta ka klemwan e sula sno ino ja yo ni
Tegadon gawai kapor ha kabagi ni kinong syong giba marjan jong kini utawar. Kadon gajing snow shifting gajing snow ritmen sim ha kapor kamtam bagi benai giba ki ke riong. Kimnut yang bantia hanya ying gilahap ban pet no negi ying gijungki ban litsa kam sejungai. Tegila thoru ya ka komplain siya kaliang jong kabalang. Tega balang hadin bakalayo ya kata komplain kala sim ya kata kam gila lech po office itu siya silong po BSNL. Bat ngila ya khot yaki ban ya syong meeting ang ne gila khot yaki ban dismantling no ya une. Kena kaliang jongki man kapor ka bangi yukendu ngini kren ki ong le no. Te hadu menta kimle. Kena kaliang jong ka government mar BSNL de jong ka government ki officer ki ong bakum ka balang pide ban siusan pe wajar. Kena kaliang jong ka balang ngila menjur ban siu ya kasan pe wajar bat ngila thok ro ya ka shet ban IT syaki. Kena kaliang jongki apswa ki ong. Kala nang baklahu pana April nakaliang jong ki officer jong ka BSNL bat u kontraktor kilawan hang ne ki ong ban dismantling no yaw ne. Kena kaliang to kontraktor bat kini ki officer kilong ba hakapor bangilaw yaw ne utawar pide panai syuki kini school. Si banai tingi nakaliang jong kabalang ngagbedon kapor ngila sim ya taka jeng kitli ngini kren. Sya di office bat siya sinong barok ba ngin katpat ya kaneka school bakinai syuki. De nadu kate kapor hadu mentaki kleman mi iya isu. Tegi don kitiar ki beramdor kaneka office hakaman kapor bagi wan gilara ya tegi tiar ki kabel ki bateri ki barok. De ya utala jong kateru ngilabat marim sya syu ya kabagin ratu ikini ki tiar jongki. De kane kade ka yeng jong ka sengkentai snong. De kane kade ka yeng jong ka school jong ka ICDS ka center 1 kane ka government LP school. De kane kade ka dorbar hall. Tahang ne kane ka madan kade ka jaka ka bangile ka function man la kasnem nakaliang jong ka club nakaliang jong ka siin pat kamtam ka dorbar snong pagba. De nakaliang jong ikum ka balang ru ngila menjur ba kane ka company la ka government bakan weng no mardor ya une utawar kanang bakan like ne ka jingma ya kinong syong ke jongi anda habalaja ka jing mensaw ngit bekam don ka jing kitli bat syai kata nakaliang jongi kum ka balang kum kinong syong ni kerpat lak nuba ka jing arab ka jongki ba ka company la ka sorkar mardor ka de ban weng no ya une utawar nakaliang jonga kita kintin iba ngakwa ya kaban penpau hakmat jong pi media bat kini kinong syong kibiadon kat kan kapor ya tang takin kublai sibon Kajan mit ya pigi nongwan tan ya ki bangi khot ki media bat yang hilang barok ki pat nong syong nadu kilong kepalong kemilem ru bat kini ki hep ki barit ban saki ya kaneka por ka bangi don ha kaneka madan to kajing don ka jongi hagane ka por kalong kerpang na kabanta uni utowar kumbala ya kren bat ya thu gitu kiri urang ba ki basya khmat kalong sisya ka ba ja sisya kumba kila de pan ya thu te ngi ki basya jinga yeng ngimda tip hadu kat no ba uni utowar penting open smith ya kiniki para marjan jongi ki bedon ki yeng ki sem hang ne Henry nakaliang ka jonga kumbala kren iwe I temen basandi arma pniang bakani kadon kanika center ICDS teman laka step laneman laka por hapo kakat arabaji ngiju penon kami kanika center dina kaliang junga kum kanong tre agan wadi nga snow shitom nga snow shifting khamtam eki kinong wan lane ki beneficiaries ki badon hangne ki detang hapo andrusnam bat kilong kemi ki ba armen tel daja ba la kumno khamtam e ki por ba wan kensan ka eriong lane ngimla ban tip ba ka jinglong jong kini kitiar jong unyok tawar kila ban hapwat hapor ba bom don eru te ka pen kuslai ka pen jinjar ting gi beneficiaries habalajur uslap ane ba lakhi ka riong na dudang step kim tre shu watang ban wan chim ya ka bha ka benta jong kinang nena senta namar ka jing shifting namar ba unyok tawar ladangi don shu ong mentala dangi wanang tai nakmat jong kaying mane habadon kal unyok tawar ngilay osngau ba lasawa usawa kum ka eriong giba pli gi beneficiaries aga jaka bakin wan sani senta iha ban wan lek pai no sing ki jongki te kani kalong ka jing siam ka jing lap ka jonga kum ka nong tre hapo kani ka aga no disentar ka badon ha senda jong ne utawar
Te wat langayo I kita kijing ru henry kalat kampli. Te hakane kasi kalat kalapli tingis ngokumen shibun bat ke ka ba ngipen pau sya ngilaban ong ngipen pau sya ka perthe haba ka pau ha ka mobile kalong bakala pau sya ka perthe dengi kermen baka babahakan sawan no haka sinong gejongi tang kini gitin ba kendiat kublai shibun jong ka joint action committee ki badan hapo jong snong naka seng samla bat seng kenthe ki badan hapo snong ki ba pej bakmi ya ka jingba jumnyat hapo jong snong menda kesni ni don hapo an hapo snong saw nong bri bang yelum gumne kroi langba jong ka jing hapo jong snong langba jong nu tawar ubladon hapo pedang jong ka snong saw nong bri uneu tawar mentala ki photli kisnam baga company kamon pechu kanong kumishu itiar kitar kiba don kamru kalara tena kaliang jong ka snong na kaliang jong ka balang kila pentip sa company henry kamsutnya tena kaliang jong I kum kaseng habang ni sap ban ut ka jeng nam jong tinong snong jong I haba kimyo ban thia ban dem ki thia man kamet apdeng ka jing air ka pedang ka jing ting balano niu tawar un bula ban pat akan ono kapor tena kaliang jong I kentu ya kabor jong company kabapnya ya kane BSNL bahkan weng no mardor ya u tawar nang ba ekonomi kano ka jingja ka jing sosi apo jong snong bat nagaliang jongi ka JSC balada ngin aipor sibna ya kane ka company bahkan launo ya u tawar lom kumta nagaliang jongi jong kaseng ngin le ek bodon kam lada company kam lau ini tawar ngin nagaliang jong kaseng ngin IT ya no ki company ki balak ban lau ini tawar terang tin nyat besibun ngapen pau ka jing sungu bat ka jing ngokumen ba kumju ba piro pila wan pe yaw neu tawar te nakal yang jonga ngapen pau sepang ka jing syam jonga hakini ki nyau snem san snem nadu ba bom tres kamsu niu tawar te ngapen pau ba hagini ki kisnem gi bladep ngapen pau hakapor bawan u labba ka eriong kamtu ngi ba song basa hania rut jong ne tawar ngidap daga jing sngting wat banthia bandem ru ngidu teng teng bar simit ngim yo thia namar ngi septing yaw ne tawar yo u long kumno hasting mit teng teng wat ban bam gajaru ngi sngting henry ni penpau ke jing sungu yaw blei ubladon rengkat te aingu yo blei try kenrat ba pli ek nge kum kan galat nga hang ne ngadai kum ur badong jong kan kadong yang ne kadong lum ta wei kadai ke jingyat jeng ke klung kena shifting namar ba une tawar menta kini ki skru kini not baro menta kila sarang lot te ni shifting man la kapor teng teng hawan ke riong ke jing sawa jong u tawar along ba sawa kajing sawa jong long nang ne satai ru ngi smong marklo sawa palat te ngidon ke jing shifting ke bakraw te nang ta yo I kene galat del ba ke jing yarap ke jong pi sayo ngi kene galat to nang ta ke besimo nga aingu yu blei ba kene kasi age jing don ke jing pi ki badon ke jing kli namenta ka jong ka ta ko jing age jing de badon to war to hakaleng jing nga ko aban pau ka e ka bang sem bangadon hasnda jungu kaying junga kadon hasnda jungu ni to war ka ban ko nga shifting ya ki klung khna ki sungkai ka ne madan mara pleng ke jingwan ka riong ernget kum elektron sekamat ngadon ke jing shifting bagi tai kinot ki skru ki ba don nang u ki saja namar kata ngadai urung ba obayu I jengai namenta ka lawe namenta ki kun ki ti ki siu ki jenga ya kane ko por ngamdon pasibun tangkane ki kinjat ki tin kublai sibun